Shubor nakaslem jong Nongwan Hima. Ka Lumpung Yelekai 133rd Indian Oil Durand Cup kalasdang haka nikanong ba haka bakiladan South League kikunhun ki bana shimenta haka Group F ha Jawa Harlar Nehru Stadium ke Bahapulo Shillong. Watla ka jingdi ki tiket lala bandi pura hendrai ka jingwan ki patba kalong ka Duna bha bat layu i ka jing thali ki jakasyong jong ki patba nakada ka jing penmi ki kendon ban Shah Shatri hendrai Namar ka jing penthut uslap nyop kalau penong iki bor penyat ban Shah ngobha bakinra iki Shatri Shah ki jakasyong jong ki kenhun ki badan haka Group F ki kentup ek Shillong lajong kumjo ki artali ki kenhun yelekai Indian Super League kata ka Goa FC bat ka Hyderabad FC lembat ka wei ka kenhun na Nepal ka Tribhuvan Army FC tikumta ka Shillong lajong ka nekhun menta ka artarik unaila arjar pesau persha ya ka Tribhuvan Army FC haka por sau baje janmit applause for each one.